Hakasngi bak senjok kirang bak kur kebriu nyautrep karakhi cingdap sansnem kabakala penlong da kadobar kur mission compound bahol keldon kecing pasat cingmut halor kecing ajat kemi yakani kecing pensengau la pensengau da doktor streamlat dekhar kabadai gawai na kino hikai skol ba North Eastern Hill University yak subject khasi habakran hakni jinglang nagalyang ka doktor streamlat kalabatai kumno bala ajat kemi ban ong bak kemi kadai gedonut jungki khun bun sin ni la kuliah na kikot bat kantap bangi daya ya do bat kata ka rupam ka balai lam nanti dagi longshuang manshua ba ya ka jat ka kenja niyo syak kemi don ki jing tho ku et lindo lesia ka bakla khandian ko omba ni ai jat syak ka gentei nim ai jat syak ka gentei pigirang ba shano kuni ai jat syak imen kemi jong pin ai jat bet share email jong di nak kata daw ni de ben snow tho ha habangi kren chapang kilong kni ru di lani bangi kren chapang ka kin thai ha habangi kren salon sa ni ka banin kong e ka long mi ka de maka ka ban sop ka ban span ka nong ri ya ka jat kinja lada mangi kilong kmi ngem ri ya ka jat kinja di ma phi kirang ba pin ye lum ya ka ne ka sunjuk kirang ba kor lese ka nung dan jimot halaki jong ki ye pidon ye laki jong ki kun ki kti pidon laki jong ki para ki persa din rei ni de ban snow tho pat kum urang ba kum kirang ba pidon ro ye laki jong ka benta ka e ba pide ban le na ka benta ka kur bar ka e ba pide ban le na ka benta ka ki kun ti ka jing lam nan ti hi ka long na la yeng le sem ha ka ba ka don ka jing ong ha ki por ki barim ba ukini ulong uba ay ka uba la do naga benda kor naman ulong uling do sang kor uban pet uban iya ka pha ka mya jong ki kun ki persa jong ki para ki persa henre ha ka jo ko por pa deng yu i ba ki por ki ya ba ki por ki a tung ko phado ka ta ban ong ba ku ki di don shu ya ka bor lada upidi don shu ya ka bor na thai kan ni ka jing lang jong ka sinjok ki rang ba koru kan pen no men sem no ini nga ong ba ukini hado menta udang don ya ka bor na ka menta ki para na ka menta ki persa bar ka jing burong ko mangal ong biang sa sin ka shong na ye nga ka kami nang happy kai ke ni ki kon ini kini jopi ini mama jopi klam da pet uhe kerdan kat no klam da pet uhe kamai kat no ukini usai kini ka institution na dengi om da ten pare ka de ban continue ka de ban yai bete namar ban bo ya ki ba ki long shwa man shwa kila beten den ti ki tu kita kan kita pen shong dor kita shong pakin si ekrai kita tep balai ba ai chat saka keme namar ba keme kalong maka ka do no chong ke ye kalong ka do no chong ki ko de ka keme ka bala ban supply support ye ki baro war habadon kino jing e but ki jebet ki jerwat nrei unong persan de ramba halaye yang ko bukpa hayeng ko ko mukni hagawai galyang kala batairu chimut chung tin rangba kabakala ong rangba kamthau tang yushan rang nrei wat iklong kemiru kumju kumta kala kenturu ikpara long kemi bagi deiban mi syakmat ban ai kicing syakri hak sengkur dia kali ko por kum ko weni kilong mi wala da nimdon kilong kemi yang di bat ngados ko lungo na ong i ba rafen menin dia bakata ka senjong ki senjok kerang bakut dan tak arnot nak haka WhatsApp group mengabat ikong bakyaman renja di ladon iwe ni kirang ba ibakeli kumlo mo pipi poi haka senjok jong kirang bakut ngong itang ko we ur kirang ba kam shumut tang ngi kemi kren ya agenda ni kren ya ke julong rang ba ke changi ni la i kamut ke perkhat ke changi bangin ya kit bangin ya ba terpen lang na kamta ka chat indri tinga ila ka chat ka ila ka jong ka chat indri lesi gamla bangan no senyang shibon haga be day but kinu ki kamkor ndai hala ka jong ka kor ngakit ramba ngadai na ka kor khar sentir
ngadon benta di babon ki benta wat man frame ke constitution mo keriti ke kam jogiru ngadon benta ngoong biki ngidei ban yemi shmat ngidei ban register no shaka KHADC namar belai bang ngidon kam bang ki ka kor jogiru in it ban ito yang ngiru ngidei kata ko to kajing don jong ka sinjok kiseng rang bakor kamde tang daga benta jong ki ramba ndrei to ha ki snem ki banwan na kentu ya ki nong peniat kam ya ki kle ramba ki balong ki nong ki kam bani wer lem ya ki long kemiru ba kate ka kentien ramba kan thoru ya ki kentai ba ki long kemi ki badon ka jo ka jingkit kle na ka benta ka pha kam ya jong ka kur ka chat chomi mira bende na ka no ka thmei ko ndrei ngin yalong ko we ha ka senjok jong ki rang ba ko bat ngin yalong kham tap e ka we na ka benta ka jai ben riu ka ba tip kur ka ba tip kha Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya